E kubleye pi wa ro ki pralog ki wasnyao suk uya ap ye ki kubor wa pala hau new channel tene gajan mit ki kubor ki wakwa open snyao chapi man ki kubor wasnyar ai haduh kate wa Chah Dat Dusmon U khynnah ha U Nonghikai tuition haduh wayap du neidaw wam u su bai tuition u hei por te tons dangi cha ki kubor uwi na ki khynnah school u wadang khat arts nem irta dayap u ha Uttar Pradesh Mathura ha katu kasngi Wednesday ha din wa da Chah Dat Dusmon u ha U Nonghikai tuition yong u du neidaw wam u su bai tuition u hei por kat kam ki report wadayo ya ini ijia dajia i ha kawi kachnong watip kam kachnong radoy kawahap hapo ka Baldio police station ha Mathura district ka Uttar Pradesh ha ka arphau khande trek banai wapra uwi u khynnah watip pertuit kam u shivam da Chah Dat Dusmon u da udeng ha U Nonghikai tuition yong u watip pertuit kam u gautam wa arphaun rus nem irta du neidaw wam u su bai tuition u hei por kat kam ki report na ka Times of India da ong wa uni U Nongchim tuition da hikai u ya uni u khynnah wayap la su banai wadadep uni u khynnah da su u arspa sanphau tengka chi banai ka bai tuition wejo su u ya ka bai tuition ha ka arphau san tarek manu banai tangwa neidaw wam u chaj upli u yo u wo wan tuition kamte u yo u wo su ya ka bai tuition yong o ha ka arphau san tarik ka wa arspa sanphau tengka hei por menda khana u yeini cha ute U Nonghikai yong o namo U Nongchim tuition yong u gautam da chrai u ya uni u khynnah we da Dat Dusmon u ya o da uding kiwa hayung hasem yong uni u khynnah da lai libo pensmat ki ya o cha ka wi ka hospital tangwa myi de ki u yarap ya o kamte da khlat no o neini nasla khandaw prathai hadin ars ngi wadachi tom u neidaw wada jor wato kha neman so u hadin wada yap uni u khynnah ki pulit da laili kem ki ya ute U Nonghikai namo U Nonghikai tuition yo pen chitom ya o we da e ki ya o da ka case ka wahap hapo ka case penyabru namo ka murder case hapo ka Indian Penal Code ne IPC sa iwi won ijia iwa da jia ha Uttar Pradesh hi heiwa da ka wi ka kanthai ka wadang khat khandes nem irta da penyap ko yakade namo da commit suicide ko deiwadi ko da idawai pen khoj pain khana namo i toilet cleaner ha Agra district Uttar Pradesh katkam ki report wadayo kani ka khynnah ka wapure class 12 da chim ko ya kani ka rai wakhaddo hadin wada le ngut ki nong chong chnong da klambing ki yaka kujaj hi e we da mahamra borde ki yaka katkam ki ujor wadayo na upa yong kani ka khynnah ki pulit da register ki ya ka case hapo ka relevant section we da kem ki le ya ki arngut ki bru ki wa kti wo klambing klam kande we wo maham ra bor ya kani ka khynnah we ki pulit da tho ki le saya uwi wan wo kem ya o te du kini don hi ki khubor wa phala ki khubor was nyar ai ki wakwa open snyao chapi yigi khubor the boys wakut e khublay ya phi waro snyao bha you subscribe your new channel
ขนังว่าโยบเต้นโชโชผิวยอยกิคูบอร์ว่าทำเมคูเบลชิบอน